Ngan ong ïa phi, ki seng bhalang ei baroh ki la thanda, ki la kynjah mo. Mynta pyndonkam noh sha ki briew na Assam phi. Pyndonkam noh sha ki briew ba nabar phi. Khnang ba kine ki Khasi kin kulmar jingmut. Te ynda la pyndonkam kumto, ka mut sa leh ïakren ka sorkar kein. Sa ong ba ka sorkar jong ngi ka la shim khia. Ka sorkar jong ngi ka la leh bha. Ka sorkar jong ngi ka mut pynklet ïa ki paidbah tang shi 50 minit. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, mynta kane ka sorkar ne kam pyntreikam shuh re da ki briew ka jong ngi. Namar ka la sngewthuh ba ka la duh bor. Mynta kan pyntreikam sha da ki briew ba na Assam. Ka dei kata ka tactic. Ta ka daw shyrkhei bha leh. Shyrkhei bha ka rukom pyntreikam. Kine ki politician Meghalaya em, kiba shyrkhei duh kata. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, baroh ki khun ka Bri u Hynñiewtrep ne, lada phi kwah jingshai, phi kwah jingbha em, ngan ong ïa phi vote ïa u Prah. Tang kata hi. Ym don lynti re hangne, namar ym ïohi jingshai re. Ngan ong tang ka jingpyntieng, ka jingpyndik. Namar ki tieng thap thap ïoh ba u Prah wan ha ka bor. Tang sa wan u Prah ha ka bor em, tang kata hi ka mut. Kine ki kam leh drama kumne kein ki la kut. Te nga kyrpad ïa phi baroh ki khun ka Bri u Hynñiewtrep ne ba phin skhem ka jingmut jingpyrkhat. Ngan ong ïa phi, haduh mynta nga dei tang u supporter jong ka VPP. Ngam dei u dkhot jong VPP. Hynrei balei nga support ïa ka party VPP pat? Namar katkum kaei kaba ki nongïalam jong ka party VPP hangne ki leh ki kam ne, ka long ban wanrah jingshai ïa ki briew jong ka. Ka long ban ïoh ïa ka synshar khadar kaba khuid ha kane ka jylla. Nga ngam donkam ïa kata ka jingkren jong no, kam donkam hi ruh ïa nga ban rung sha ka politics. Kam donkam hi ruh ban rung sha kano kano ka party. Hynrei nga nga don la ka jong ka thong ba nga ngan ïaid. Hynrei tang kawei nga kyntu ïa phi ki khun ka Bri u Hynñiewtrep, lada phi kwah ban ïoh ïa ki nongsynshar kiba stad, kiba shai, kiba ïeit ïa ka jaitbynriew la jong em, jied beit ïa u Prah. Tang kata hi nga kyntu ïa phi. Namar ka naduh ka mynsiem hi nga la kwah ïa kata ka synshar khadar kaba khuid kane ka jylla. Hynrei baroh shi katta ka mut la shu ïa khleh jaktung ba ngan ong ïa phi tang kawei. Balei ha ka jaitbynriew jong ngi ne, ngan ong ïa phi, ngim ju lah ban jied syiem ïa u briew la jong. Namar ba ngi shun eh. Ngan ong ïa phi, hooid kiba bun ki dom ki bitar ïa kiei kiba nga kren mo. Namar ka tim sih ïa ei. Ngan ong ïa phi, nga isih ïa kane ka imlang sahlang kaba arsap. Nga isih kane ka imlang sahlang kaba leh buit po. Nga isih ka imlang sahlang namar ba kim ïeit ïa u jong la jong. Bad ki ibeiñ ïa u jong la jong. Na kane ka daw ba ha ka jaitbynriew jong ngi ym don syiem re. Ha ka kur ka jaitbynriew jong ngi ym don syiem re uba dei na ka kur ka jait la jong. Hynrei ka hima syiem ruh ka la duh naduh mynno, naduh ba wan ka demokrasi. Hynrei mynta to ka ngin sngewthuh ba ngin jied syiem da u briew la jong. U syiem ruh u dei u syiem hi. Ngan ong ïa phi, phi dei ban sngewthuh ïa kata. Te kine ki hima Khasi mynta ngan ong ïa phi, kim don jingmut shuh re. Namar ki la shah pynkbum. Kim lah ban leh ei. Man la ki nongsynshar hima ngan ong ïa phi ki don bynta lang ha ka politician. Bad ka politician mo, bad ka kam politics ki don napoh napoh. Na kane ka daw ka mut la shu set up jubor ïa ki briew. Te ngi kwah ïa kata ka synshar khadar kaba lada ngi jied u syiem ruh u dei ban long beit u briew jong ngi. Hangta hi ngin sa ïoh kata ka jinglaitluid. Namar u briew la jong hi un ym leh beiñ leh khoh ïa ki briew la jong. Na kane ka daw ka mut lada kiwei kiwei ki briew nabar, lada kiwei pat ki jaitbynriew ne kin long syiem ne, kaei kaba la jia ïa ngi hangne mynta? Phi la dei ban sngewthuh ïa kata. Na kane ka daw nga pan jur ïa phi baroh ki khun ka Bri u Hynñiewtrep, khamtam kiba duk, ki nongbylla, kiba shu trei kam baria kumba trei ma nga kan, kaba haba ai leit ka bor ka iktiar ha u Prah leit, ha ka party VPP. Hangta hi ka mut MDC ruh ngin ai ka rai hangta, 2028 ngin ai ka rai. Kumta hi ka mut phin sa ïohi ïa kata ka jingsynshar khadar kaba kylla kongpong jylla jong ngi. Hynrei kumba long mynta ne, kane ka rukom synshar hangne kaba la sdang bha. Namar don teng teng ki briew kiba la bat lut ïa ki kam ki jam, kiba la hap ka mut ha ka bor jong ki beit. Te ngi pat mynta lada ngi thep bun kane thep ka, ngi da ong kane kata ka synshar paidbah, hynrei kam don jingmut. Namar khlem ka bor ka, khlem kata ka jingtip jong kita kiba la bat bor bun shi katta, ngi ngim lah ban die ei. Na kata ka daw ngim lah ban ïoh jingshai. Kut ki kam ka mut baroh khoit namar ngim lah ban pynkheiñ ïa ka bor jong ki kein ba ki synshar ïa ngi. Na kata ka daw ki ïoh leh mon. Hynrei lada ngi ngi pynkylla noh ïa ka bor synshar na kawei ka party sha kawei ka party ne, hangta hi ngin sa ïohi kein ba ka long kumno kata ka rukom synshar khleh jaktung Bad ka rukom synshar kaba khuid ba suba kaba wan tang kawei ka party te ngi la lah kein ban kynnoh. Hynrei kumba long mynta ka mut la khleh jaktung hangne ar lai tylli ki party ne. Ka mut balei kein ki briew jong ngi kim sngewthuh, lada ba ki briew jong ngi ki sngewthuh kin ai beit tang ïa kawei ka party. Ka mut kita ki party kiba ngi jied ka mut kin long beit ki briew kiba dap da ka jingïeit shisha ïa ka jaitbynriew la jong bad kiba wanrah jingshai ïa ki paidbah jong ka jylla bad naduh ka develop ruh ngan ong ïa phi mo. Ka rukom sam ïa ki MLA scheme ruh haba ngi peit ïa kine ki nongïalam jong ka VPP ki da pynpaw shai bha, ki da sam paidbah beit. Hynrei long baroh shi katta ka mut kine ki MLA kiba la don ha kane ka sem kaba la rim bha mo. Tang ba khlem ïohi jingroi, khlem ïohi jingshai, khlem ïohi jingkiew ruh hai ruh. Kata ruh i pynksan. Da sam, long da sam scheme kumto ruh ka mut sam khyndiat. Rah khubor ba heh, pynheh ïa ki kot khubor. Khnang ba ki paidbah jong ka jylla kin bieit. Te nang bha kito kiba leh bha, hynrei kim ju thad na u rang pat kumba thad kine ki MLA kiba la dep leit. Na kata ka daw ngan ïa isih bha ïa kine ki briew, na leh bha hana sa leit thad kot khubor, sa ring dur. Ka mut aïu kane? Kane baroh khoit ka dei jingkwah burom hangne pyrthei. Hynrei lada phi leh bha, lada phi khmih lynti ïa ka jingkyrkhu na U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ka mut. Haba phi leh bha ka mut, ka jingkyrkhu ka wan na lyndet. Kam donkam na ngi ba ngin ïoh jingïaroh na ki briew. Kata nga sngew ba kaei kaba ka mynsiem jong nga ka sngew. Hynrei kaei pat kaba hangne ki leh ka mut leit ïarap ïa kiba duk. Sa ring video, sa leit thad kot khubor. Sngew ba kata ka jingïarap jong ki ka la lah ban pynim ïa ki. Te syrkhei. Leit ai blanket ka mut la lah ïap mo. Leit ai i tin ka mut la lah ïap mo ki briew. Leit ai ino ino i jingïarap ka mut thik kumba ki la lah ban pyllait ïa ki na ka jingïap. Pynse ka jingduk ar ban lai ban ka ban ïa ki. Te kan don jingmut aïu kato ka jingleh rong ban pyni, ym dei ba ong ba nga khang lane ba nga pyrshah ïa kata ka jingleh bha. Hynrei haba phi leh bha te ai ba kito ki briew hi kin duh sngewthuh kein ba phi leh bha. Kan myntoi aïu ba phin la long thik ba pynbor ïa ki ba kin bud ïa phi. Na kane ka daw ka mut kane ka jingleh bha kaba khlah kaba leh ha kane ka jylla jong ngi ne ka dei kaba ijli phi ha khmat jong ki briew ba tip ïa U Blei kein ka long kaba ijli phi. Na kane ka daw ka mut ba mynta ka jingleh ka jingkam hangne ne namar ki seng bhalang eh ki la thanda mynta mo. Namar kam don shuh ba ngeit ki seng bhalang. Mynta pat ka government ka leh kumno? Ïa shu buit noh sa bad ki briew ba nabar phi pynbit kito ki border, border kito khappud, khappud. Ka dei kata ka tactic jong ka government. Sngewthuh. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, kein noh. Nai rah nam, nai rah burom ïa kaei kaba kine ki politician jong ngi kiba la leh baroh shi katta ne. To ngin jied thymmai noh ïa ki briew, to ngin jied thymmai noh ïa ki nongthaw aiñ kiba sngewthuh bad kiba ïadei katkum ka juk. Tang kata hi nga kyrpad jur ïa phi baroh khoit ka briew Hynñiewtrep em. Wat la kiba bun ba tar kiba bitar ïa nga ne, nga ngan ong ïa phi nga shu support ïa ka party VPP. Hynrei nga ngan ong ïa phi ngam donkam, kum ha nga ngam donkam party politician, ngam donkam bor synshar. Namar balei nga im da ka umsyep la jong, da ka jingtrei la jong. Hynrei balei ngi donkam ïa ka bor synshar pat? Namar ka jingshah ïuroit jong kiba bun balang bad kiba bun hi ki trai jylla, ki trai shnong kane ka jaka ki la shah ïuroit ha ki bor pynïaid lane ha kita ki briew kiba don spah don phew lane kita ki briew kiba kwah bor kwah burom. Teng teng wat ki la shu pynngeit ki bor ïa ki briew tang ba kin ïoh bor ïa lade. Hynrei ngim don kata ka jinglaitluid kaba shisha. Na kane ka daw kumba teng teng ha lade marwei ong nga la thait, nga ong teng teng la sngewthait ban kren video ruh la sngewthait namar balei ba bun eh kita ki briew kiba bishni, ki briew ba beiñ. Hynrei dang pyrkhat pyrkhat de kiba bun kiba shai haba nga kren khana kiba sngewthuh bad kiba sngew ïoh mynsiem na ki jingkren jingkhana jong nga em. Ka pynlong ïa nga ba ngan ïai bteng shi ïai bteng ban kren. Na kane ka daw ngan ong ïa phi nang mynta shibit u MP jong ngi u jop mo, party jong u MP jong ka VPP u jop. La mynta la pynblat noh. Te katno kata ka jingskhem, katno kata ka jingïeit kaba ki briew ki dei ban don, ki dei ban shaniah ïa la ki nongïalam la jong. Katno ngi dei ban sngewthuh hangta kein. Na kata ka daw ngi dei ban long ruh kiba ïaishah, ngan ong ïa phi ïaishah ïaiap bad kita ki nongïalam kiba phi la jied da ka jingkyrmen kaba skhem ba ngi ngin dup ïoh ïa kita ki nongsynshar kiba khuid kiba suba kiba ïadei katkum ka juk. Nga ngan ong ïa phi ha u Prah beit. Pynphriang ïa kane ka khubor namar ba haduh mynta nga ngan ong ïa phi Ngam i don jingkyrmen ha kino kino ki party kiba ha kane ka jylla, lait noh ïa ka VPP. Hynrei kumba long mynta te nga don ka jingkyrmen beit tang ka party VPP ha u Prah, ngan ong ïa phi. Te kyrmen beit ba ngi paidbah baroh ngin ym khih khuslai, ngin ym pisa, ngin ym lynga, hynrei ngin ai beit ka vote top top haduh ba ynda poi u snem 2028. Bad hangta hi ngin sa ïoh kita ka jinglaitluid. Hynrei kumba long mynta te wat ju khmih lynti ka jinglaitluid. Ki nang leh kumne kumtai ka mut ban capture lane ban ïoh lut kata ka bor ka iktiar ba kin klun ha lade. Te ha kaba kut ka mut ngi ki nongbylla ne ngim poi shisha shisha. Namar balei? La ban trei ban ktah mynta ka long thik kumba la ban jur ne ba tang ka bai bylla hi ka la ïadon tang ha kaba thied marba mardi. Te ban kynshar skul lane ban pynang stad ïa ki jong ki khun, ym i don jingkyrmen shuh. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi, to ïa sngewthuh noh, to ïa pyrkhat bha shuwa phin rai ban ai ka rai ka jong phi ha ka MDC election, to pyrkhat bha.